MeghalayaPost.news. UMLA ka jirang konstituensi ubak sosuna sotun ringkat ka office block development officer ka umling sin RD block menta ka singgil alum sundon da ka jinyalang ka bekerpang banyakran ya taisani halor ka khuit ka subah ketika than Byrnihat ka bedai hadin ba ka sorkar kemiling ba ka National Clean Air Program kelamang hadu Klur sab henrulak ban snai ka solid waste management plan ka bedai kat kum ka juk start ka pemerintah ya ka jinyalang la pulang ha Byrnihat ha ka adon ringkan adu UMLA ka jirang ba sosuna sotun block development officer ka umling sin RD block ba Erik Kedakhar upaim ka right marwet upaim kan Presiden kesenjuk kirang bak senang Byrnihat area bak kenderwel lapang kirang bak senang kisang samla kisang long kumi bat kirurang bak jong ketika than hagane ka jingalang la airu ka jingpun syai da block development officer ka umling senari block ba Erik Kedakhar baru MLA ka jirang bak sosuna sotun lember ka kenhun na Green Tech Foundation ban pensyai halor ka kom pentri kami ketika solid waste management ka bandung keta ka mai mariang penpau ya ke jingkublai ya i ba Erik badai block development officer jang ka umling block nang tang penpau ke jingkublai ya ki staff baro buat ya ka Green Tech Foundation nang tang pau ke jingkublai ya i paim jang garat marwet nang ta kumju ya ki arpo teli kisnong kirang ba snong ki sketri snong ki balayawan lang haken ka step na ka banta banyo bani kren ha ka bidai bat ka plan nang ta ki senglong kume ki SSG ki seng samla ki bedon lang hagen ka por ngapen pau ke jingkublai yaki bada ngilayo banya kren banya perkat sani ba kamtam hagbide bat ka khut ke suba kumba filatip ka Byrnihat area hadu mentahi kadang don be ha ka rang ka ba ngim sauhun ngim sautanat namar ba ngiyo ya ka nam jong ka Jakhlia ka ba Jakhlia Tam but ngaso ban airu ya ka jingero pat hagene ka por lingba ka jingsdang ka beningkong haga ji trailang ringkat bat video nang ta deputy commissioner hakaba ilayo ban warna ya ka way ka project na ka banta banbu ya ka solid waste management plan hani hapo Byrnihat ka ban kobar ya kini ki arpho telikisnong but yakini ka plan labu na kamta ban warra yakini ki Jakhlia baro bakin segregate yakini ki plastic ki jingjak gi Jakhlia nang ta banyo ban warra hakini ka plan na kamta kumno ban la ban penduna yaka hakabidai bat ka Jakhlia jong kamariang kabidai hakini ka area ka jongi tengilayo ban ya ajengmut layo ban ya kren bat na kaliang i video layo ban pinsyai kamha siki rangba snong baro hagbedai bat kenika solid waste management program plan hakaba kalong kabadon kam na kabenta ki nongsong snong hi baro ba ngindon ya kata ka jinggit kli lane kata ka community participation na kabenta kenika project kaba na kaliang ka office jong video ha ka jing trailang bu MLA nang ta deputy commissioner ngilayo e kene ka project na habat ha ka bidai pat ka implementation ha bidai ba kene ka project ngidon kam balai lakhot e kirang ba snong ki secretary snong ngidon kam e ka jing trailang ringkat bat ki knang ba na kaliang kirang ba snong ki secretary snong kinyo ban ai ka jing pensai se ki pa nong song snong na kamenta ka community participation kaba nginla ban penduna hakabide bat ka Jakhlia jong ka mariang hakabide hagwa kinik area ki bahap hapo jong ka Byrnihat kade 1.46 Klur bat ka yakane ngidon bok ilayo na ka National Clean Air Program te naka ngasoban ay ka zero e deputy commissioner sa sisin nang tay video namarba kini ki project kimdai ki basula banong banwan man upanai lene man kapor tingi soban ai ke jingiro e ke jingkublai ki na ka benta ke jing simkhia ke jongki banwara e ke ka project namar ba kalong badon kam na ka benta ki panong song snong kalong badon kam nam ta ki pai ba ki jongi na ka benta bikin yo ban penduna e ke ka jing Jakhlia bangila ban yo e ke jingkhut kene kalong ka jing sedang nakaliang ki nong song snong baro kade ke jing sedang but ya kani ke jing sedang laban ong ba hoj ba ngimla ba ong ba tangha si banai ar banai la ban yi ino e kata ke jing khut henai
kajing simenta kalong kai kapala ba gin wara ya kata penduna ya kata ga jing Jakhlia hak bedai pat ka mariang kebedan hanepo ke area kejongi Byrnihat. MeghalayaPost.news.